College and Lady Dean's College. Ka Akashwani Shillong kabala play ha ka shitarik unaitung house name Shahjar Khandais pa sapupra kala kinjo sha ka nyopun reus nem jong ka jing shakri jong ka minta ka sngi bat kala pendep nyopusan snem ha ka jing shakri yaki pat ba ha ka jilla kum kadak jong ka jing rakhe ya ka jing dap nyopusan snem jong ka jing pinsa priang kubor la penlong ya ka program bakar pang ha Akashwani Shillong Kinong ruai bat kinong put nong shat bapau na kajela bakan thup yo uba lu mujau bat ka kinhun shat ikong silbi pasa kileshim menta ha kane ka program ki artist kum uba lu mujau bat ikong silbi pasa kila pinpau nam yakasap ka phong jongki lingba ka Akashwani Shillong Haba ajing kran ha kane ngi ki officer na kitanat baper jong ka Akashwani kila penpau ya ka jing sngo hun bakila man pinbiang ya ka jing dawa jong ki brio ka Meghalaya ha ka liang man pin sapriang khubor bat ki jing pinbirnya ya ka All India Radio Shillong Guwahati laple ha Shillong ha ka shitarek unaitung house name Shahjar Khandais pa Saupupra da ulat ka jela Assam ha ka tukapor usa Albar Haidari ha ka jingedon rengkat jong menteri rangba ka jela Assam u Gopinath Bordoloi ka day house name Shahjar Khandais pa Andrup Khandai ba ka All India Radio Shillong kalayo yala ka jong ka station ki pulet ka East Giant Hills kilapan pulau